Voice of the People Party nadu ki hep kibret ki samla ki long kme ki long kpa anamla banai kublei shu yenu hane kapor namar kapor kalayat nagabang ilabu nanga sidon tang ban smongo yau blei bakat ni ka parti ka bangidang suseng kalapin ki win ya gari ka jongi hagine ki kindia tayo kata ka bangi hapan tango yau blei Tekai kaban lingkot kabang aku ban kren hagani kapor kaban menta. Kaban ningkong snap ha namar ngan kren tang artli ki benta. Kaban ningkong kabang aku ban kren kalong kani. Upra ula longdo long snam bat nga bati. Dainam dai. Upra ula longdo long snam hangi baro kinong Krisyan juga Voice of the People Party. Tinaman kata daw kay ka mga kwa banong ipiyak ni kapor haba uni upra ulalong do long snam hag ni iway payway ngidan kam banyo ya ka jinglong try yaw ni upra ngidan kam banyo ya ka jinglong try yaw ni upra bahadin kini ka election anum dan show manu kibalaban kam try yaw ni upra katagain ka mga kwa day naman kata daw Dahil naman kata-kataw, kadon kam yang abadi pi menta. Hagani nadu menta, kini kisaw po prakinta, ban tray sitom, bangin yo ya kata ka jinglong tray yo pra. Idon kam ban tray sitom, aman lagi constituency, bangin job baro kat pratli ki constituency, bangin yo no ya ka jinglong tray yaw ni pra. Laringi bakla wat lada kala long do long snam nginom la ban kam try uni upra namar kata kadika kubor ka mga kwa ban ong ipi kumu president juga Voice of the People Party tray sitom hagini ki safu pra kanta wat bakla knang bangin yo ya ka jinglong try uni upra kata kadika meningkong ka kubor ka mga kwa pat ban ong menta kalong ngin tray sitom bangin Punjab iki kat prangot ki kertong jong the Voice of the People Party knang ngin simno mangi ya ka jaga jong ki sengrilum hagane ka jelaga jingi ngin simno mangi ya ka jaga jong ki sengrilum ki bapaka ki sengrilum ki bajanai ka sengrilum ka badon ya ka minsim badia ka met sengrilum ki sengrilum ki badan menta ki dei tangga shenrang klem ka minsim klem ka jingem namar ka tadau ngien pinmi bujlino ya ka Voice of the People Party kom ka sengrilum ka bathmai ka badon ya ka minsim badia ka met sengrilum ko ki patba kata ka kubor kata ka Kublai Shibun nakatagan ni kapor kabamenta dengan aitino ya uchairman uban simpat ya kabenta ban pendep ya ki kam ki sa ngam ko abanai than ya ka khubor kini ki khubor ki bang ai artli ai kan don na ka jimot ka jiperkat ka jupi ban le ya ka ai kai ban pintigna bangin long try uni upra berkabar kalong bangin mi bujli ya ki sengrulum haga jelame galya namar kini ki sengrulum ki badan menta kila Punjab rom ya ka chat benriu ba kimshinara ban geng haga nongrim jong ga chat benriu knang bagi patba ki ba it ya ka sengrulum kin eno ya ki tu ki sengrulum ki badan tangga shinrong mrekin paino saga VPP ka dai ka sengrulum am tangga shinrong mrekin mat ka mensim ka don ya ka jinglong jong ka sengrulum lain kertui pi baro kublai shibun kublai shajaran how pra bara ka jingpet ka junga na ka jingpoi ka junga upat ba sekane ka jaka ngam artatin bangin job ya baro katratli ki constituency larangi pendek ta ka shugi kani ka madan kan hapanong laisha na kani ka bagadan menta Ndai gidei ka parti ka bamdan pisa ban penkre penrum yo patba ndai ka ni ka minsim jong fi kan long ka minsim jong ka jingjop nang ni shakmat ngin shasitam
kenang bangin penimpat ya gari kabe jeng belain kurkui pi bro kublai shibon kublai shi hajan teh